Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ban pensa Kynmaw ya ke Lyngkhuh Sngi jong ukpa ki Khun ki khti jong uba Daniel Shadap ubala bam kwai hadwar blai hakashi tarik ujli warjar khat khandai kila penlong da ke Lyngkhuh Phutbol ya ke belatip kum ka Dayman Lang Shadap Memorial Knockout Football Tournament arjar khat khandai hagani ke Lyngkhuh Phutbol ka bala penlong hakashnong sauli kabadon hakathain maudiang diang Shillong Kidon haduk shiphautli ki Khun Jingïalehkai nakishnong baper ki bala wan ya shimenta bat ban ya kini ya ka namla adu hagani ka lumpung haga Sngi bala sedang ya kani ka lumpung ka Khun Jingïalehkai na sauli kala ya Khun persya ya Khun Jingïalehkai Red Bull haga jing ya Khun ka bala ne khandai 4 minit ka sauli kala la ban penliem no ya ka Red Bull da saugo la not haga jing ya dai bat nga bat raitong khndiat ngan kwa ban phaidin ya ka jing ya dai ba ka jing long ka jing im jing ba raitong hak jing dai jong i bat nga ngi dai ke jing dai ke bayajan pha ya i pha ngi ju kundu na ka wei ke tayo sha ka wei ke tayo ting teng don ka por man lak sngi ru ngi kundu ndang mi kundu man miet ngai kundu man step ngi ju di shalang ngi ju ya bam jalang dukan sha tingam don dau ban ong da kong wei pat yi ba roitong mar ulong sisa ubriu uba kalau ia ke ban ya tray ban ya kit ya ba ya kikam hapo senong po thau ban ngi ke senong ukuloi ban ya tray ban ya kit ban kersan ya ke jing ya kinu nu ke jing ke bangi kundo ukuloi ban kersan ya ke mau pat sport club ngan spen Kynmaw hagani kapor ke bamenta nololong kum udkhot unong kit kam jong ke mau pat sport and cultural club hakisnem ki bakam menshwa ulong orang ba obakloi ya ke ban ya kit ya ba ya ke kia ka shon bat ka wei ka ba internet ha ka jinglong jong iba raitong kalong ba ka mensim ka ba kelut ka ba idon hai idon ni ka mensim ka ba kelut ha ka kia ka shon jong ka seng samla jong ka mopat sport club dai mai ba kloi ban yarap ban ya saibor lang na ka menta ka kia ka shon jong ki samla pochno tinga so Burom sibun na ka menta kini ki para ki jong iba la penlong ya kani ka tournament kum ka Kynmaw i jai bat dai hang ni namar ba ha ka jing trai bat ka mati ka jong i hnen jong pi jong i ba raitong wat la ka mensim kam ton shu ila khlat no hari im ka kerteng sa kanam ka jong i ka jing pensa Kynmaw ka jong pi kum ki para ka jong pi la ujong hnen kamdai ka bersyukur no tang ka yeng ka jong pi hanrei pi da penlong ru ya ka ni ka tournament ya ka ban yo ban pensa Kynmaw na kamta ka jong i te kalong ka jing mentoi ka bakrau na kamta ki Khun samla ki para samla ban yo ban yesim menta kum ha ka ni ka Sngi hak be dai bat ka ni ka Dayman Lang Shadap Knockout Football Tournament kani ka Jingïalehkai ka long ka ba nakaliang jong ki para ki jong i kam don kanu ka fees don kanu ka fees ka ban sim ni ka bay enta na jong pi ki team tenga so ban kentu hi pi kani ka dai tang ka Jingïalehkai ban Kynmaw Burom ya uni orang ba ubala klat no ban sadap artat sistem ai ba leng ba jong pi ki bala don ha kani ka por kan long ka message na menta jong ki bangin Jingïalehkai da ka mensim jong ka Jingïalehkai inilah kai da kemesim jong kecing iye om ban penmi ya kanu ka malaong ipara jong iba sadap ban penmi kanu ka jing kelumar nani ban penmi kanu ka kenrum ka kenram ha pedeng jong kani ka Jingïalehkai da kecing iye ai ba kata ka Jingïalehkai jong pi kan long ka ba job da ka ba don Burom
Yeah.